Ka jingleh shiliang khmat kan ym treikam, ong u heh jong ka India hadien ba la pynphai nia ïa ka jingkren jong u Secretary jong ka NATO. Hadien ba ka jingïaleh thma hapdeng ka Ukraine bad ka Russia kam kut, na ka liang jong ka NATO ka la maham da kaba tyngeh ïa ka China, ïa ka India bad ïa ka Brazil, da kaba ong ba lada kine ki ri kin nang ïai bteng ban kyrshan ïa ka Russia, kan sa pynkiew da ka tax ïa ki sha ka 100%. Ka don ka video ba nga batai bniah shaphang kane, sa peit. Hadien kata ngi i ba ka India ka la pynphai da ki ktien kiba eh bad ki ong, ngin ym pdiang ïa kano kano ka jingleh shiliang khmat lane ïa kata ka jingleh shiliang. Hangne ka mih kawei ka jingkylli, balei ka India ka ong kata ka jingleh shiliang? Namar ba ki ri sepngi wat hadien ba ki la rai ba kin ym thied ïa ka umphniang napoh ri Russia, hynrei ka dang kham bun shah ka jingthied umphniang jong ki ban ïa ka jingthied umphniang jong ka ri India. Kumjuh ruh ki khubor ki ong ba ban ïa kane ka jingtheh pisa ba ka jingïarap jong ki ïa ka ri Ukraine, ki dang kham bun ki pisa ba ki thied umphniang bad ki thied ïa ki tiar ki tar ba ki donkam napoh ri Russia. Hangne ngi sngewthuh shai ba balei ka India ka ong ngin ym pdiang ïa kata ka jingleh shiliang. Namar ïa lade ki kwah ban thied bad ki thied napoh napoh, hynrei na jrong pat i kumba ki pyrshah eh ïa kata ka Russia. Katba na ka liang jong ka China, ka India bad ka Brazil ki pynpaw da kaba shai ïa kata ka jingïatreilang ka jong ki. Shuh shuh ki heh jong ka India ki ong ba ki leh ïa kano kano ban pyndap pynbiang ïa kata ka jingdonkam umphniang jong u paid ha ka ri. Kumta ki peit ïa ka lad ka lynti haei ka jaka ba ki lah ban thied umphniang bad haei ba lah ban ïoh ha ka dor kaba biang bad kumno kin thied khnang ba ka dor jong ka umphniang kan neh hapoh jong ka ri, kan ym kiew na kawei ka por sha kawei pat. Hangne ngi sngewthuh shai ba ka India kan ym kyrran dien ban thied ïa ka umphniang napoh jong ka ri Russia. Ngi sngewthuh da kaba shai ba kiwei pat ki ri jong ka pyrthei kiba ak ïa lade ba ki pyrshah Russia ruh, hynrei hapoh hapoh pat kim banse bad ki hap ban thied ïa ki umphniang napoh Russia. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.